Iroi try se sin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ga bern bortam ko jong Jesu. Ha ka dik video ani thu khana ye pi shapang ko ke jing thu khana bat ke ni ke jing thu khana ka ye dei ba bat ke jing em ka jongi bat ngi ne bishar hi ya ni ke jing thu khana namar babon hi pi thung kho pha ha ka ni ke jing thu khana ti ka don ko ke briu kabadan buram bha kata kabriyo ta kabriyo kade ka iet bhayo blay ta kabriyo kade ka badan buram ka badan akor bat kade ka briyo ru ka banang ka start bha te ka pas bha hapo ka jaka pule ka jongka bat kala yo ru ka kam ka babyang bat anda kala yo kam ka babyang te kala yat ho bat ubriyo ubaladan kam hi te hadin kala yo khon kan tang arsnem hi kala yo khon arngun te hadina tapan te kakme jong uta u shinrang pan te ka ong ni kamlong ka badai ya ka persa bakan let trei ban shu e ki khon tang ha kinong trei ka bha ba pha shong no ya ka persa ha yeng man pe hi ki khon ki ti ban nam shu shania tang ha kinong trei teu ta ulok ru ula ong ye ka namar ba usngau dai ye kata ula ong kalong ba balengin ya ka mais pa than kata te ka bhaya ngi ba ngantre bitang mga marway te ka tulop ru ngayo ka papiang te phi resign no ka kam ka jong phi te phi pet no ki khon ha yeng te karu namar ba ka de ka breu ka badan burom ka badan akor ka pa pendem rit yala de hakmat jong lok te karu kal ong ka biang kata kat pa phis ngo biang te kala sumar hi te ki khon ki jong ka re ha ka we ka sngi kat ba udang wan trei uang ni nga su hitom ta ka met ka jong nga su hitom ngam su kwa man le ai ru em te uang la sha te ngi le chim da wai no balai ka ja ayu ye nga ba nga su that ngam kwa shu ban le chapo office ru la shai ba ta ka met nga su hitom palan te ka ong te ngi le chim da wai te ki le chim da wai da le chim da wai pan la check up la ai dala wan kates te uyo e ka jingpang ka ba omla shu ban pen khia ban la ya thu ru ba ka jinglut kan long bon ba te ta ulok chong ka on dala le chiyeng ula ong ka long pe ki khon ki dangirin saban pen he saban pen san ye ki saban bu school ye ki te ka pisa ka badon bu na man ta ki khon ba phin sok ba phin lait ban jinjar on dala let manga na ni ka prathai namar ba om don jing kerman shu ye nga bangan em te gani ka lok ko ong em wat chu ong kumta na ka banta ki khon ublei ula ple hi ka lat ka lenti ya ka lawei ka jongki te hanre ka pisa ka bangi don kat bala ngin sumar ba ye phi te ki la pha sumar kan reu banai ka pisa baro kala lut na ka bala pelang na mar ka de jingpang ka bakam ka bakam jor te ula khlat no kan onda ula khlan hangta kelas dang man khuslai ka pisa ru umdon manoban besa hayeng hasem ye ki khon ki ti te kata ka kiao jong ka kal ong ala le bakla bangala ong ye pha ba phan e noi ka kam ka jaman pe ki khon la dangam khang ye pha man tai ngim dan kam man khuslai ka pisa nak banta ka bam ka bangi don kam man ya bam te ka ong umlele ra kiao ngan persyang man thep kam biang te onda kala persyang man thep kam biang kam yo kam she ru hadina tapan ka phone ya ka we ka parlok jong ka ong ngat le kum nu ngadon ha padeng ka jingkut lat manta ngam don shu hayeng kum nu ngan pen he pen san ni ki khon wat tang ka bam bangi ni bam ru ngim don shu na man ngi la pen lut ka spa ka pho ha ka ba sumari ulok jonga te kala ong pha ka breu ka banang ka bastan pha biang ka jingpule pha yo ki degree ki ba he te bale pham le tre re te ko ong ala thep shipon ki pos bangan le tre hn rengam yo te ko ong la da phatre
let train no syate syapo Sweden te panyo katulop ru kapabiang te hadena tapat kala perkhatang ban pendap penbiang hayeng hasam mi ki khon te ko ong ngan let te kala pan jing mot na ka kiao jongka te ka kiao kala ong hisin te ngang la khang ngala le bakla te han rementa te ka e ka papis ngode ban le e kata na banga tip pa philong ka persa ka bas ngau tho khatam ka ba shep ting burom yu try te ha ka ta ka por kala ong ka ta kiao ko ong an pet banga ki khon ki ti wat ju khuslai ki khon kin nam ngau ya kata ka jing kenja la ne ka jing ngau duna bom don kmi bom don kpa hare manga ngan long kum ka kmi bat ukpa hi nam ta ki khon wat ju khuslai ai ru em te kum ta karu kala le tre shata sha jungai sha Sweden bat kala pha bat ka pisa ban penbiang ban penbet ki khon onda ki khon kila poi ha ka karta khat pra bat khat khandai snem kala perkhat ki khon jungai kila dam ya ka jing pule menta te ka bha yanga mangan let no shayeng ngan penlut no ka por bat ki khon ki jonga namar ngas ngau kenja hari nong wei mar wei ngan let no shayeng bada ka jing kemen kala lum ki jan ki ne paro bat kala let phai shayeng bat haba kala let phai kala ong ki khon philaya he menta ka jing pule philaya dam satang ba phin yo e ka kam ka jam te nga kwa bangan wan sa no shayeng ban ya penlut ka por bat phi ki khon ki jonga han reu tau khon shin rang ul ong wa phin chong le yu hayeng ngaru nga hap mi man le tre ka pararu ka don hapo hostel balai phin phi penlut kai ka por hayeng khele biang chate kamai bha bangin suk hadin habun te kani ka kmi kala dap ta ka jing thang ka donun bat kala ong namar bangala shu e ki daki paus nam namar kata ki khon ru yanga kim i chu bat kim sngo don kam shu yanga ka kmi bada ka jing sngo si kala let phai biang sia Sweden anda kala let phai te kala wan ka phone call jong uta ubriu uba mon bahaya ka bat ula ong wa kumno phi wan phai biang haba phila kop yanga ba phinawan phai shu dalele ru em shapo Sweden te henre balai phi wan phai biang te kala ong ngam sngo ju re bangan sa shate bangalam lin man sa shani takadaw ngawan phai biang te hakta ko por ka phone ni kata ka parlok jongka da ka phone kata ka parlok jongka ko ong balai pha shu em kum ni marwai haba utu be tre lang bat pha udon jingmut ya pha udeu briur uba bha balai pham perkhat yala ka jong ka jing em haba ka karta ka jong pha phadang sau pusan snem phan chu pen lot kai ka por jong pha marwai ki khon kim don por na ka benta ka jong pha ka jing em jo pha ka long marwai kum ne te balai pham ya tho no bat u haba u e bhai ka haba u e bhai pha kang kala perkhat bakala shu ngap bakala bu no ka ta phone bat ha ka ta miet kam nang yo thia ka shu motor be yo ta ubriu uba mon ye ka te hadin ta kala perkhat ka ong la da ki khon kim don porenga ki khon kim e yenga ka jing em jonga hang ne marwei kumnu kala ban long ka bhai nga bangan piang no yo u te kumla shai kala phone ye ki khon cheyeng kala ong khon ngakwa bangan ong ye phi bangala rai ka we ka jing rai ba ngan se yat ho no bat upar lok jonga uba phi i tho bha uba ngala pen i tho ha ka por ba phi wan kai shene shapo Sweden te u khon ul ong kom nom ta phi ong te ka ong ngam kwa bangan snap ye phi te han re tang ka we la da phi kwa ba phen wan ha ka si yat ho jong yi ka pratareng jong u November
te phila ba phin wan shani namar ba hatu kam dan hak mo yanga bangan le kemen hatu kam dan hak mo yanga bangan don ubriu uban perlut kepor bat nga uban iet yanga hatu ka jingem ka jonga kan chupen lut bet kumne ngang lawan tre shani de ki post dem na kabantawan penbet penbiang hayeng bat mentang na sulong marway kumne umdon manu ha ka jingem ka jonga ngaru nga don kam uta ubriu wan penshinganya nga ha ka jingya lenti ka jonga ka man la kasngi det pentapan kalakot na ka phone mat kala yam hang ta namar kala perkhat bagi khon jonga kim la ban pediang ya ka ka bang ong ya ki te kala poi ka ta ka pratari jong November bat kala pedon batit yeng pa kabel bat kala let ban pli tiki khon baro arngot kala kendet bai tiki khon ki wan bat tau khon u ong pitip mai hakapor ka bangawan chini siapa Sweden i tui parlok i jong pi i layat ho yanga bakat no i ye pi hanre ma pi tang na mar ki khon pilakan tat ya ka jing it ka jong i dei na mar kata ka daw ngam kwa ye pi ba ka jing em pen chu em kum ne marway namar kata ngala le kum bomon ye pi ha pa pi wan pa she India namar nga kwa ye pi ba pindon uparlok ubaya jan bat pi ba pinchim briu biang na markarta ka jong pi dang biang mangi ki khun ngem la ban penlut por bat pi sakat no ngi la yo briu ngi hab ban ya bun kam bat kalok bat ki khun pi pin chulong marway te manu bo ong ye pi bom don hok ba pin yo jing kemen ngi kemen na mar bo de briu u ba bha ti la wan khnang sheneru ban ye le kemen ha ka sngi ya tho ka jong pi om dei bangi isi ye pi ba kata ka kme da ka jing kemen kala yam bat balai kani ka briu ka yo biang ka long yeng sa hi sien pat na mar ba ka ya da ka lenti ka badai ka khamle ben yi ki khon ha ba ka le tre sha jingai ru ka pha ba ha ka pisa bat kam jule ka ka ba pen sngo si i ki khon ba ka shakri ublai bat ublai rum khang haba ulok ulayap no khot ka ba klim te ka long ka pop ken lada menta don la ulok don la kalok let kwa yo jong ki wei te ka long ka pop te han rai habam don shu te knuan shu shong mar wei sa namar ki don ki jat khun ki bam perkhat ye ki kmi ki pa haba ki kmi ki pa ki dang biang karta haba ki kwa ban chong kurem ki ya berngem han rai kim tip ba kat nu kis ngu kenja wat hak karta ka ba nyopo pra po snem ru pitip nem kado kalasti henre ka mensim ngani thoi pi kadang samla kadang don bet ketu ka jing temang ka mensim em kam jut men re don hi tu jing kwa bandon parlok bandon hajan te lain no thang ki thu hi ki bom kwa hi te ka ya da ka wei henre kum ki khon ki ti kim judai ban khang me ki pa ra ki me ki pa ki ya da ka lenti ka badai om da ka jing ya lengkar om da ka jing ya aurea te ki la yo ken ban peniat ho ya ki bat kala long ke jing kemen ka ba kraw ha ka ta ka por ba ka ta ka kiaw ru ha ka ta ka por kam don shu ha per thai kala let no bat kala yo ken ban ya poi pat ba ta parlok jong ka ubaya trelang ba ki ni ki khon ru ki klem khang hande ki babon ki khang te hande ki kme ki badon ya ka ikhtiar la pi sngo tho ba pi klem ya ha ka lenti ka ba bakla la da ka jing kemen pi ko ngu ki khon ka ba ha hande la pi ko ngu ki khon da ka jing sngo si da ka jing yam da ka jing sngo jinjar ka ta kan pen long pop pen ban ya pi te na mar ka ta la pi sngo dai ka jing le jo pi kam long ka ba bakla te ki khon ki don kam man ko ngu ya pi om dai ma pi ban ko ngu ki khon henre lada hakata ka jing ya mundur jur bat ki khon ada ki khon bat pi kemen lang te ka bha henre lada pi shu ya pen shu pen kemen ki khon ya la de pen sinjar te kamlong ka badai namar ba baro ubrio udon ka hok ban yo e ka jing kemen te nak menta ka burong ublai ya ro itrai